Haka jing lai kai World Test Championship Final ka India ka Sien ka baar kala sya pelim Persia ya ka Australia da Ars Park Dairon. Haka jing lai kai Under 20 FIFA World Cup third place ka Israel kalala awan pelim ya ka South Korea da lai lakaway. Bat ling bang ne jing job ka Israel kala yo banra ya ka kirdan ka balai jong ka ne ka tournament. Haka jing lai kai final jong ka FIFA World Cup Under 20 happening ka Uruguay Persia ya ka Italy. Haba phai shagre ka jing lai kai haka kela step baro artli ki kenhun kila persyang bat pen khijar Henry Omdon ki bala bat pen khijar hadu bukut ka kela step. Badai haka kelamit hashwaban kod artat ka jinglai kai kata haka minit ka balprap nriu ka Uruguay kala yo ban tap ya ka gol ka Nyngkong haka ni ka final lengbau Luciano Rodriguez. Badai lengbau ka ni ka shigol jong Luciano kirang ile kai jong ka Italy ki klemla shu ban siu kaliang hadu bukut ka jinglai kai. Bad lengbau ka ni ka jingjob ka Uruguay haka Sien ka Nyngkong kala yo ban ra ya ka Under 20 World Cup.